Kani kadek All India Radio Shillong ka khubor man pulia phi de merinong ti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor man ta step. Lapan long ye ka jingelang ki menteri ka than chate lamingi badai pet ya ka tanat kolshor bar ka kam jungo kai perthei. Ngulem ka yung dorbar thawan ka Meghalaya ya ka jing klat no ka bakinit kan san jong MLA ka Mo Plang constituency. Ha Tripura la play ki school ai jing hikai na duk menhin ka singina ka bentai ki khana ki bapuli class 1 hadu class 5. Balapan krep ni play no ya ki jaka jungo kai ha West Khasi Hills district ringkat bagi jing buat renti ki kendon trekam banyada na ka COVID-19. Hashwa ba pinyo sngoy ka kubor ka babanya sngom haban cha ashkor shwa ya kani ka jing panbana. Namar ka jingdon jong ka COVID-19 ni kentu epi ki perlok nong sngap baro ban ken sting henrei tu shim ya baro ki la jingya da ki bedon kam banya da na kate ka jingpang ka pasirkai. Kitu ki bila dap sau pusan snem kerta sheneng ki bila yo ya ketika COVID ka beningkong ki di beli shim sai ya ketika ka baar ha ka por bala bu. Bu iladi ha ka jing shngan da ka babuat ki ni ki laitali ki jing batha ki basuk ban le. Pongi ki mask ya paji iwe na iwe sat bhai la ki kti bat ka dur khmat man la ka por. Nakabenta ki jing tip ki bakham banya ki bayade ba ka COVID-19 pila ban phone ha ki national helpline number not iwe ar lai khandai nyau pra not sau hnriu lani iwe not nyau san ki number ai jing rap ki balong kerpang nakamta ka Meghalaya ki dai iwe not pra but iwe not nyau not mentapat punya sngoya ka khubor ka babnya Kajinya lang ka ba arsngi jong ki menteri ka tanat kolshor bat ki kam jong kai perthei jong ka than chate lamingi kelas dang na du menhin ka singi ha Guwahati. Habakran ha ka te kajinya lang menteri ka sarkar India ubade pej ka tanat kolshor bat ki kam jong kai perthei uji Kishan Reddy wong ba ka kam jong kai perthei kala banon ra ya ka jing kala sha ka jing kieu jong ka than chate lamingi. Uredi upan pau ka jing kermen ba ki pat jong ka ni ka than kila banyo shibun ki jing mentoy de ki jing persang thamai ba per ha ka kam jong kai perthei. Menteri rang ba jong ka Assam Himanta Biswa Sarma kentu ya baro ban long ki baklut mensim ha ka jing persang ban penroy ya ka kam jong kai perthei ha ka than chate lamingi ka bakring bhai ki nong wan kai na ka leng ka perthei. Himanta Biswa Sarma ula banjur halor ka jing don kam ban kampen bit pen biang shu ikilinti ban let ban wan ha ka than baro ka we. Kayong darbar thawan jong ka jala Meghalaya minhin kasi kalapan pawi ka jing ngolem halor ka jing klat no ka bakindit kan sanjung MLA ka Mo Plang constituency uba SK sun ubala klat no ka singi tho dieng jong ka tayaw bala dem kaladan ka jing ngap jar ka ba arminit kum ka dak ka burom ya ka te ka mensim ka bala klat no bat lapan sange ru ya ka darbar minhin kasingi Haka jingkirin ngolem jong menteri rang ba ka jala konrat ki sangma ulo ong ba usngau kan mau i ya uba SK sun uba julong uba benya bha haka no ka matrekam ka badai banyatai ula benrap susu da ka boong ba ka jing no ka bakindit kan san jong ba SK sun kalong ka jing do nong ka ba kraw tang ya ka Mo Plang constituency henrei ya ka jala baro ka we unong helam kalyang persya Dr. Mukul Sangma haka jingkiran jong ulo ong bau MLA ka Mo Plang uba laju syakri ku chief engineer ka PHE ula laban penek pensa da ka buram ka bakraw yeki jingdon jing em jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme GSWSS ulam phang jong ka yeng darbar thawan ka Meghalaya uba met ba lingdo ong ba ka long ka aka ka bau da snokendit habau yo pediang ya ka khubor jong ka jingkhla no jong ba SK sun bau le thu ak yeng darbar bau te MLA ula don ka jing thmu ban wan ra minhin ka sngi ya ka mat ya tai ka bala sa teng Ha Tripura ka sarkar kala ajing bit man sedang no iki jing ajing hikai hegi skol na ka benta ki kena skol ki bapuli class 1 hadu class 5 ka bala sedang na du menhin kasngi na marbala duna ki nong yo kempang COVID wala kata ki kena skol ki la ban necha skol tang anda ki ra ya ki snot bayo jing bit na ki kimi ki pa ni ki nong sumar jung ki baki menjur ban pa skol ki Kamashwa ka sarkar Tripura kala da pli biang ki skol ajing hikai na du class 6 hadu class 12 ha ka arp santre unailar arhajar arhuwe ha ko ke jela Kaseng Kongres ha ke jela Meghalaya ka tre borba ban penklan yeladi haswa ba ka jela kan penlong ya ka jingjit nong mikma thamai sha ka yeng dorba thawan jong ka jela hausnem arhajar arpulai ka tu ka ningut ki nong elam bakham rangba jong ka jela kila de rai ban penyeso eladi bar Kaseng Kongres
Hakaji kiran bikinang pathai kubor menhin kesngi unong ilam jokal yang persya ubadeiru unong ilam ka Congress Legislature Party Dr. Mukul Sangma uong ba ka seng Congress ka penyo ya kerensan haka babaro ki badan kamon kila bendrung haka te keseng barkam jubu ya ki maujing thut ban khanglat ya ka jingkwa jing ki briu ban penyaso ba ka seng Congress. Menteri rang bak barim jong Meghalaya ulah keren benyau halor ke jing persang ke baklem sange deki katuk ani ki seng san perthai banyo keni ki dekhot jong seng Congress jaladi. Wala kata ka Congress kala lak man bat scam haladi ya lah ki dekhot bat pelat ya ki na ka jing syak penthami jubor. Keni ku khubor kawan shpi nak All India Radio Shillong. Hadin san benai bala khangi ki jaka jungo kai ki Baha West Khasi Hills District kum ka mau phan lur ba kanong khunum namar jong COVID-19 ladap pen kre ban pli biang menta ban ailat ikinong let jungo kai prthei usong knor jong ka Tourism Management Committee TMC mau phan lur uba boni lingdo ulai thu akinong pathai khubor menhin kesngi ba ka sarkar jilla kala dap pen bana pat ba an pleno ya ki jaka jungo kai prthei ha ka jilla nadu ka shitrik unai lur arhajar arhuwe hin kasngi TMC kala pha daga jing tho asho DC bat pan jingbet man yo pleno ye ki jaka jungo kai ki badan hakate ke district Deputy Commissioner ula ai jingbet an ple ki nongwan jungo kai prathai ki ban shabat jilla na do ka nyau trik unai lur ringkat baka jingbut perkheng ye ki kendon trekam kat kum bala batha da ka sarkar ling baka tanat jong ka koi ke khia Ha Meghalaya laingut ki briu kila khlat no menhin ka sina marjong ka COVID-19 ka bla pen kiu ka jingya briu na ka khalam hakani ke jilla shaka 6000 laispa san phukhandai ngun katna trekam jong ka sarkar ka bakhmi e ka koi ka khia ka pentip ba menhin ka sngi arspa arphun reungut ki briu kila yo thmai ukhyang jingpang ba chispa nyop nyongut ki wepat kila yo jingkon ha Meghalaya ki don 6000 praspa san phukhandai ngut ki briu ki barang don mentai ukhyang jingpang corona ki bela koi baro tat haduk mentai ki long nyupusan hajar shispa sau huingon ha India ladap aya ki dawai tika syapalat nyupusau kulur laif pra langut ki briu tat haduk mentah ka khubor belayo anak katanat jong ka kot ka khia ka sarkar India ka ong menin ka sngi laif nyu hajar ndruspa prapo nyungut ki nong pang covid ki layo jingkon habakhen ki lumlang baro ka jingko jingki briu na ka covid he India ka long kanai pinyo point sansau na ka shispa Menhin kesngi ki dondu arpunyo hajar arspa san pusau ngut ki briu hakalengkeri India ki belayo thamai ukhyang jingpang corona kumba lailak nyo pusau hajar ngut ki briu hakalengkeri kirang don ni ukhyang jingpang hakamet chungki Hendriutli ki jilla bat Union Territories jongka ri kila poi shaka thong jingjop hakaba kila la ban pendep ya ka jing IT ka covid first dose shakin jok nongsong shnong shispa na ka shispa kibla biang kerta banyo tika ka Sikkim, Ladakh, Lakshadweep, Himachal Pradesh, Goa, Dadar, but Nagar Haveli, Daman, but Diu, kila ki jilla but Union Territories ki bala pendep shispa na ka shispa ka jing ai tika COVID haka wat ka paningkong. Menteri ka sarkar India ubakhmi ka kot ka khia Mansukh Mandavia ula ai khuble but jingero ki jilla but Union Territories ki bala la ban poi shaka thong jingjam haka jing ai tika COVID shispa na ka shispa haka wat ka paningkong. Katba ka jingyo thamai ukhyang jingpang corona kala nang hiar district magistrate jong ka East Garo Hills District Swapnil Tembe min ka sngi ula ai hukum man wengno ka jing pakhang dam ka basisin sitayo pakum juru ka curfew ha ka pormit wala katala kan tuwi ki pat nong song baro baki deben bot renti ya baro ki jing batha banya dai la di na ka te jingpang markum juru ban letshim ya ketika baro arwat kham kloi kat bala Katkum ka hukum balapan mi baro ki dukan ki lapan pli man la kasngi na do ka por prabaje men step hado ka por henry baje janmit bar ki dei man penshai la ki ladap ai ni kim pat dap ai ya ketika covid ka regional committee na ka benta ka than West Khasi Hills ka badai khmi ya ka jinya ka Jaipur apeng ka Assam at Meghalaya ka ladap ai ka kai phot ka sarkar halor ki southly ki than ki ba ya bet ha upur usam bat ki ba hap apa West Khasi Hills district Menteri ka sarkar Meghalaya uba raniktan lingdo tongkhar uba lam khamat ya ketika komiti lembar ki weki di khot jongka ringkat baki bru sarkar kilalik jingo dangshen ya ki jaka baya ka Japut lalak ban pendep ya ka jingnek jurip ya southly ki jaka khaput ki bakentup ya ka Hahim Gizang Reserve Forest Tarabari bat kalangpi Katu kini ke khubor kelakut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Semua haban amanta saya ke khubor, saya ke program.